Kani ka All India Radio kani ka Akashvani Shillong ka khubor ron pulia phi dei meri no ganti walang. Kimat ki bakong san jo ka khubor mata ka stem. Pelaju Menteri Rang Badu Karim Narendra Modi ring baka video conference minhin ka sngi ya ka Vande Bharat Express ka baning kong e jong ka India. Ka sarkar India NDA kala bu shibnai ka program le ekmen nadu lai photri ujemmang hadu ka lai photri ujliu ban rakhi ka jing tap khandai snem ka jing shakri ka jongka. Wan jungo Menteri ki kampo yang ka sarkar India Amit Shah sausngi ya ka jila Manipur bat hadin nrapo snem wan jungo usiem ka Cambodia ya ka India. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Badu Karim Narendra Modi ula pelat ya ka Vande Bharat Express ka baningkong e jong ka India ha Guwahati minhin ka sngi lingba ka video conference. Ha ka por play ka rel ka bathamai ka bapanya bar ka Jalpaiguri. Modi ula ai khublei ki pat nong song jong ka jala Assam at ka West Bengal. Uong bakate ka rel ka long na ka banta baro klem don ka jingpet po yanu ka ban pli ru shipun ki lat yo kam yo jam bar ka jingpen bit pen biang ya ka jigim ka baman na ka sngi. Ula bandap susu da ka baong ba kani ka kampan roy ka long ka jing thir jing than ka basisha jong ka jing pinyo hok ha ka imlang salang ba ka jing long ka balat luot. Umudi la pan pawi ka jing kermen ka baskem ba kani ka jing pinyo so rel ka bathamai kan sapan klan susu ka jing dei ka bajan hapring ka Assam bat ka West Bengal. Ula pan scam susu da ka baong ba ka Vande Bharat Express kan salong ka ba mentoy ha ka liang ka jing okai prathai amtang ka jila Assam bat West Bengal hendai kam juru ka jing kiu ka kam jing okai prathai ha ka jila Meghalaya bat Arunachal Pradesh. Menteri ka sarkar India Ubakmi ya ka menteri jong ka sarkar India ka bakmi ka tanat social justice ka badairu ka MP Lok Sabha na Tripura ka Pratima Bhomik min ka singi kala pasat ding shai halor ki scheme ki ba pher haki kampan rai ye ki bela krashan ka sarkar NDA haki ni ki khandai snem ki bela la laban perkenal biang hangi ba ka BJP ka bo e ka program shibnai ne do kalai photri ujemmang hadu kalai photri ujliu man le kemen ka jing da khandai snem ka jong ka sarkar NDA habe kiren beginang pathai khubor Shillong ka Pratima Bhomik kala ong ba kiri ki khandai snem ki bela la tei kumba lai point san klur tli ki yeng khatway point new ar klur tli ki jakalit bar ki ba khoj bar ka sarkar NDA kala penstet bhai ka tre ka ta hak ni ki khandai snem haki kampan roy ki ba pher Menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah wan jungo sausngi ka jila Manipur ka bala sedang na rumenhin ka sngi. Utai Menteri sarkar undon habon tli ki jinge langgi bede ba ka shong suk shong shngan bat un skap tho e ka long kaman hashwa ban shimi ki latre kam ki banina pen bhabiang ya ka jing e ka bala mi na ka jinge snam ha ka jila Manipur dangshen. Lapan smai ya Praveen Kumar Srivastava kum Central Vigilance Commissioner minnin kasngi da ka President Jogari ka Draupadi Murmu Harashtrapati Bhavan. Srivastava ude IAS jong ka thup ka khandai spa prapupra na Assam Meghalaya. Kani ka khubor ka wanchpina ka Akashvani Shillong. Im jong ka Cambodia Norodom Sihamoni ulapoi hanong ma Delhi minhin kasngi haka jingwan ka jo ulai sngi si India. Lapdiang burami ura menteri khana ka tanat bari jong sarkar India Rajkumar Ranjan Singh. Im se kren ba ka President Draupadi Murmu makum jo ru ba menteri Rang Badu Karim Narendra Modi menta kasngi. Kani ka jingwan jong Im ka Cambodia ka dairu kum shibenta na ka jing penkut no ya ka program lekmen ya ka jing dap nyopu snem jong ka jing de kam hapdeng ka India bat ka Cambodia. Ka jingwan jong Im Cambodia si India menta ka kenti ka long hadin rupu snem nadu bala wan khat du snem ka kandai spa rupulai kat badang long Im kupa jong uni Im ubamenta. Emily ka Meghalaya ba Ardent Miller ba sayo mo udang don ha ka jing sha thangan ka baklembo puar tat hadu menta. Unong inam rang ba jong ka Voice of the People Party VPP uba Ardent Miller ba sayo mat ula kan tat benweng no iladi na ketika jing sha thangan ka baklembo puar buat hari ka jing likir pat jong ka menteri sarkar ka badai ru ka no ai ktien jong ka sarkar MDA ka kong Amperin Lingdo. Kakong Amperin Lingdo kala li ikan du uba Arden bat kala kerpa di uba unsangi no ya ka jing sha thangan mat wan sha ka mi jing kren banyak kren halor ka mat jing dawa jung
Habai keren bikinong pathai kubor uba arden basay umat uloong baka sarkar kala day ben pa da kajing tho syaka VPP ban kerpat weng no ya kajing ki baka jing kerpat ka ben long ka basong nong rim uloong bu un beteng bet ya kajing sya thangan ju hadu baka sarkar kan menjur ban kmi biang ya ka rukom trekam ka bamenta ha kajing ha akam kerpang ni ka job reservation policy. Ka komiti ka papel ya ka roster kala syong jingelang hasin ka beningkong menen ka sngi ha ka tayo bala dep ka sarkar kala ajing tip an thawi ka komiti trekam ka ban perkhat ya ka roster bar ki dekhot jong ka komiti ki dei ki ba ne ki sing sang perthai ki ba pher baralam khamat eka ka kong ampurin lingdo menteri ka tanat an ka komiti hadin ka jingi phle jingmut ka babnya kan sapha ka jing ai jingmut jong ka sya ka sarkar hapo ka khatsan sngi. Udukhat jong ka parliament MP ka Germany Florian Müller ula kentu ya ka jingnun kam ban panklan ni kila trikam ban biang ka jingeda ha ka cyber ha ki kedan jong ka perthai ha ka jingkren jong ha ka jingi pli jumut halor ka phang cyber security na ka benta ka India ba ka Germany min ka sngi ha nehu Müller ula ong badan kam ban dan ya ka tre ka ta cyber ka bailong mar ringkat ha ka perthai bar ka wei kerkum ka jing sngau jung ong ba de bani railang ka ba ibiang bat ka ba de ban khang ha ka internet link ba ka jing pun chitom ka bajur ya ki ba dong pun khen ya ki ken don trekam umola ru ong ba ka India ka de ka kor trekam ka ba khlan ha ka yo ka kon bat ka ba keu irat ha ka jing pun kala digital u ai ru ka jing ro ya ki jing job jong ka India ba ki long shisha ki ba amla ban ya tenjo bor. Ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ka badai ka waini ki sing ka bekerja ka sarkar MDA 2.0 min ka singi ka lakentu ka sarkar jela ban bishar biang ya ka reservation policy jong ka jela ka balaru dang na du usnem ka khandai spa nyu fuar ha ka jing kren bikin pathai ku bor hadian bala wai ka jingelang juga sing u president jong ka HSPDP ba KP pangnyang ulaong ba ka jing bishar ya ka reservation policy ka dei ka waini ki mat bala penrong hakimat trekam jong ka HSPDP ha ka election ka barang shula penong shen ha ka jela shushu ulo ong ba ka HSPDP kan ra ikni ka mat ha ka coordination committee jong ka MDA ha ko pa kalyang MLA ka mau tha raishan uba shakliar warjri ulo ong ba ka HSPDP ka nyebiteng ban kren halor ka ni ka mat ka badan kam kajing penbiang ya kali kawan bat ka kit ka ba kom juru kajing penklan ya kajing penyaso digital kidai kimat trekam ki bakong santam pan penbiang ya ka trek ta ha ka emlang salang jong ka juk ka pamenta da ka basung thu ikni kajing nan kam ka bakong san ha Meghalaya ndrewut ki MLA jong kani ka jela kila yo banyekren ba do Florian Müller jong ka Germany da kajing thu banyo kan tie wi kite ki artli kajing thu ha ka jela Meghalaya. Uwe ula tapsim ubala penyap palan deutri ki jingri ula syariam ha Soreng district jong ka Sikkim bat la palat no eu teu khla ha khlau ka khubor bla yo na katanat khlau jong ka Sikkim ka ong ba ki shakri sarkar na katanat khlau ki la yo pdiang shibun ki jing ujor ne ki nong stong jong bon tli ki shnong ka Soreng district chaphang ka jing penyap jong khla ya ki jingri ki jing do ki jong ki tang marayo e ka jing ujor ki pulit jong ka Soreng wildlife range kila bo da ki kamera ha bon tli ki jaka bat kila shem ba utei ula thapsim uba he bha bala tip kerteng kum u panthera pardus ula penyap ya bon tli ki jingri katu kani ka khubor kala kot bakala wanchpi na ka all na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta khubor phrabaji winya so ba Delhi station na ka mata ka khubor ha tin hindi ban penbu da ka khubor phareng ha khubor phra kha san minute but hakapor prashting in on pai biang shakanika station but pin asngau ki khubor na ka than chte lam mingi kani gari ka Akashvani Shillong sngo bhaban ap mantai ki khubor na Delhi.